ngakular sipau ngakular sipau ngakular sipau ngakular sipau ngakular sipau Parlok baro ngidon hapedeng kani ka klamba jong u coronavirus u balawan pansar ka ri jong i baro kawe bat kumba pitip hagini ki sngi kita yau ki bala deb tang kawe kalat ka bala ban yada ngi baro ka de lingba ka jing shim ya ka tika yada na u covid-19 ka covid-19 vaccine ka bangi khot henry wat lakat taru ki dang bon ki rangba ki longkmi ki briu ki badang kinrandin lani ki bampat tre ban wan syahmat tingi don kam kumta ban ya trelang ban ya snok tilang ban ya wer ki parlok ki para jorjongi baro ban wan syahmat ban shim ya kani kalat kabatang maka kala ban plelat bengin la ban pinsange shisendon ya kajing sapriang jong uni kunyang jingpang bat ban yada ya ki min simbriu ki bakodor kani ketika COVID-19 kala pen shisha bakala pan yada naka jing shitom ka bajur bat kaya daru naka jing yap tikumta ya ki samla baro ki parlok be baro ki bakhat pras nem shaneng ki bala tre bat ki bala deb ban shim ya ketika COVID-19 ngakhot ya phi ngawer ya phi ba phinla ban ailem ya ka jing pen suthu phin ailem ya ka jing hikai phin phone phin pentip badru pin yarap ya kiwei pat ki badon saudong saukun jong pi la bandai ki bayeng ba sem jong pi la bandai mei ipa la bandai pait imerat ki paramajan ki bam patre ban wan syakmat sngoba pan yarap pan yawer lang ki ban wan syakmat pan shem ya kani ketika yada khnang ba ha ka district hibaro ko ngin la ban kot ya kata ka target tingin shem ya kani ka jingkular ka bangi ong ka pledge ba ladangi la dep ban shem ya kani ketika COVID-19 ngin ya wer bagin ya hot sa shikhaw ngot ki parlok ki jongi ki bahyeng ba sem jongi ban wan shakhmat pakiru kin yop tiang ya kani ketika ya da COVID-19 kableshibun ngakerteng mieswa ko parmau tho ngasa akisnong umpleng ngaladep shim ni ketika COVID-19 pat ngakular ban wanyalam sa shpongot ki parlok parajor ki bahyeng basam ban shim ya kan ketika kalong ke badan kam dengi baro bangin la ban job ini kenyang jingpang kham tam ki to ki bla south sunsnam shajrong namar ne kenyang jingpang ukham kta ya ki to ki bla kham no ka kerta ngakhot ya fi baro ban ya ayuni tika bingila ban job yuni kenyang jingpang COVID-19 ngakular ban wanyalam shpongot parlok parajor ngakular shipau ngakular sipau ngakular shipau ngakular sipau